Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nakapati CTV ni priang sebai pi baro syakimat jongan ni kejan met kesenyo umni arpunyo tarik Naitung arhajar arpun riu. Kimat Khubor naga Jylla. Kinong yalam jonga Nehu Students Union rengkat lang bat kinong yalam jonga KSU Nehu Unit negasni kila lek banya kendo yo Professor Saroj Kanta Barik hadin bola shimti kumu acting Vice Chancellor jonga School ba Nehu ban pensngo ya ke ke kisamla pule kila mat hakis nem bamensua menbadang don u Professor Prabha Shankar Shukla kum u Vice Chancellor. Presiden Nehu Su samla Martin Warjri ulayatu baka union kalapan snow ya kibabon kimat bala sateng bat kijing baki samla pule kilaya kendo hagis nem bala lek no. Wat hapdeng kajing persya na ki kenhun seng bhalang garilom Jaintia bat na ki nongsong snong ka Daistong East Jaintia Hills District ka Society for Environment Protection and Sustainable Development lengbau chairman kalami syakman ban ajing kersyan ya kajing persngo pait ba lane ka public hearing jong ka Shri Cement Limited kaman salong ha ka lifeway tarik Naitung arajar arpun rio. Hau kerwa bala pak syakilat Pyrthei Khubor ba WN Dekar ula ong bagajing temu bala ajing kersyane ka public hearing kalong halor ka jingkular jong ka company ban aikam aijam syaki samla ban wanra ya ka roy ka parsha ki shnong ba marjan bat ban play ya kalat aikam ya ki nongti motion try Jylla bat ya ki nongsalan motion try Jylla. Kipulit kemaudiang diang outpost negas ngin kila lek ban shimti ya ka wei ka medyap jong wei rang ba bala suba baula syap niap ha ka wei ka jaka khlau hajan ka slempule IIM Shillong shwaban poi ha Larity Performing Center maudiang diang New Shillong lapun kin no ya ka met shanegrim snag bantaban le ya ka postmortem kat kum kajing tip bala yok lum layat ho ba yau ni urang ba latip kerteng kum uba shanbor rani lipopras nem karta uba sa han nong mensong Shillong ban laong ba ulasya dung da kiken jatiar banep kum ba shipo hado khat arsien bat kadan ru kadak sya mic na gementa jong rendang tang hapot lipo second way sna nong to ulatu ya ka way ka mobile phone na ka way ka dukan di bam ka badan ha ka shnong surwat Shillong. Utrai jong gani dukan ubum kwa ban penpau kerteng ulaya tu bagi nong tray kilaya tu ba uni orang ba udai uba kila jio I ba ujuyat swat labun sin sejan gani dukan nomor bagi donru saki wei pat ki dukan ki badon marsenda. Wei samla ula no yala ka jong jing im bat arngut ki parlok jong u ki ba syong lang ha ka jo ka skuti ki badon number ML not san AG nyaw not iway kilaman saujur hadin baka skuti kala ya takho bat ko way pat ka kali ka bala pet bak tang shuja kani ka jingja accident kani kala jahne ka por khat ar life san hasurok ba gohati Shillong ha umyam hajan ri shat sngi resort ka East Khasi Hills kala yora ya kanam kum ka team champion haga 23rd Meghalaya State Level Wushu Championship 2026 bala pelong daka Meghalaya Wushu Association ha Assam Regimental Center Happy Valley Shillong kidon kumba lais pangut kinong isimenta kiba 1 mi khmat na ki district prepare ke Jylla Meghalaya hagani kalampung yelekai ka West Jaintia Hills District kalayora ya ka kerdan ka baar kat baga East Jaintia Hills District kalayora ya ka kerdan ka balai I hybrid she leva en jerwa khat wais nem karta na snong laimer upper Shillong ibala job ya kanam la do ha ransani kopruai surkun out season 4 bala pelong daga Don Bosco Media Network Television hau panai leber arajar apun reu hapo kajing khmi jong director Reverend Father Michael Makri mentaka ganti ilapan krep bahaya ladi ban lek pen I ka sap ka phong ka pa idon ha karan sam Yakob ruai ka ba ha he ha ka Pyrthei ka bala tip kum ka Britain's Got Talent entahnya pai syakimat Khubor nak lenggeri
Khubor pulit ke Bihar kila pensengek kam ya u constable bala siat lisen syasun daga AK-47 ha gajinya ki kisamla siwan. Ki pulit kila penti kena ya gani ke video jong ke jingja bala ong ba om shim ladon ki pamensau. Deputy Inspector General Nilesh Kumar ula ong ba om don kam ban penon kam ya kum kitei ke tiar persya ya ki samla bat om dei ban ai dau ya ke jingle jong u constable. Kajingja kalau poiru sya parlimen kat ba Kylleng persya ki dawa ya ke jingkit kli halor ke jing pendon kambor ha ke jing ya ki need. Ka Food Safety and Standards Authority of India lani ke FSI kalau betha ya ki company ban weng ya ki kentien energy drink na ki jingdi badon bon caffeine. Kat kum ki kot bat tolong bala yoi ki company kum ka Pepsi, Red Bull, Monster, Reliance but Hell Energy kila yok por kendai posni ban bot ya ka hukum. Ka FSI ka ong ba ka India kampat don ka standard ka ba itu ya kini kum ki energy drink but ba ki jingkam halor ki jing ai bor ki la pan penmelen ya ki nong thiet. Kani kam dei ka jing khang di ki jing di in rei ka jing kala kerteng ba ka ru company yo ka caffeine shini but taurine ki babun ki la penmi jing sngo khia halor ko kot ka khia. Ka tengka India kala nang kio haduk kendai pusan point new kendai san not tengka persya ya shi US dollar. Na ka ba kendai pun riu point arsan tengka bala kedau ha ka bulletin ka ba arbje. Kani kadai ka kerdan ka ba scam tam jong ka hapo arteo. Kinong khai kila kedau ya ka jing hier ka dor peniang bat ka jing dia dollar jong ka RBI kum ki dau. Ka jing dia stop loss kamut ka jing dia kloy ya ka dollar haba ka dor ka poi sya uput bala bu lupa bat khang ya ka jing do nong. Ka Nifty 50 kala kiu 0.9% bat kut ha ka arpulai hajar kendai spak kendai san point kendai san point kat ba ka BSE Sensex kala kiu iway 0.0% syaka nyu pun rio hajar praspa lai san point 78 point. Kani ka pun kut ya ka jing hiar ka bala ne san sngi lenter barok han rio teli ki bentai yo baki ba kongsan kila kiu balai Arab da ka jing hier kendai 0.9% kador Brent crude but ki result company ki babha kador peniang kaduna kalong kaba mentoi bha ya ke India namar kala ban penduna ya ke jinglut wanra peniang but ya ke jing ma jong ke jing kiu kador mentapak ini phai syakimat Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Unong ai htien katanat kambari jonggari Iran u Ismail Baghai ula ong negasni baka Iran kampat pan ban sedang biang ya ka jingya kren bat ka US ban penkut ya ka thma. Ula ong ru baka jinglong jingman ha Strait of Hormuz kampat kela. Kani ka pensyai baka jing sange ther shipor hapdeng ka US bat Iran kampat poi sya ka jingya kren ya sok ka bapura. Kajing ya sange ikan art sipai Strait of Hormuz kalong kabahap ban penle jimut bahan nomor baka ni gade ga wei na ki lenti ya jahaj kaba kongsan na benta ki jahaj kit peniang. Tangkhat wei teli ki jahaj kit mar kila ya lengba ka bab al mandeb haga singi ublei ka balong ka jingkhen ka baduna tam hapo bun banai. Kani kalaja babun ki huti kila kam ba kila theri ki jaka jong Saudi Aramco ha yanbu bad jizan kabab el mandeb kare galenti haduria ko ba kongsan bhana ka bantaban khai peniang bad ki wei ki mar lada ki jhai ki hap kiar na gani galenti ka por bad ka dor kit mar kila ban kiu what has Strait of Hormuz ru dunaya shipotli ki jhai kit mar kila ya mangasni ha ka bakut tayo. Ka Singapore kala kem ya laingot ki samla ki ba khat san bat khat khandai snam karta kat kum ka Internal Security Act negasni ki bor pania ki keno ba kila thmu ban thambor ya ki school bat ki jaka sipai wei ulapan khre ek jing thambor da ka white ya ki no hekai bat sama puli kat kum ka Internal Security Department kini ki samla kila sya pen shoi ha jing hikai le no bat ki wei ki jing mut thambor lengba ka internet ka Internal Security Act ka sya ban set ya ki ba sya suba hadu arsnem
klem ka jing bishar kini gidang day ki jing keno jong ki bor peniat. Kaying bishar ha South Korea kalarai set patok kat prabna yau President Barim u Yoon Suk Yeol halor ka jing pen ken ya ka an election. Nrei ya ka jing pen sitam la pen sange laisnem government ba nomrung patok mardor kat ba bot ya ki kendon. Kaying bishar kalalap ba u Yoon ula ai jing tip baklah ha ka jing yalap election President jong u snem arjar arwar. Ula kentat ya ka jing keno bat let mudoi. Lada karai ka ne ka People Power Party ka laban hapsi kumba laipo kendai $0.9 billion lani $4.2 million ka jinglot election ba kala yo na ka sorkar. Kibor peniat ka Russia gila ong bagi jingter nasun da ka Ukraine kila peniap arngut bat penmensau kan nyungut ha Rostov on Don bat Belgrade. Ha Ukraine ki bor peniak sinong kila pentip ba ki jingter na Russia kila peniap uwei bat mensau nyungut ha Zaporizhia bat Sumi. Kato gani ki drone ki bela syak penhap no kila penduk ya ki jaka bu mar bat punjulor ya ki yeng ha Russia la ong ka Khubor. 48 pensisya ya kini jingken bat baro arliang ki kentaj bagi temu ya ki riu pai pa. Itu gilong gimat kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.